Yoroi tra hallelujah. Ai kuble i pi baro hai ka kerteng nang penim jingi Jesu Christ. Hai ka nega sngi nya pa nega ktin ga jong blei ya ka we ka kitab kabala ya tholpa dau Jeremiah san pu we glo nong ka kat ka basau pe unriu ka ba pen i ka ba pen pau ye ki dak jong ki jing sneu ba ki dak jong ka jing ima hagi ni sngi ke ba khadu ke ktin ka ba angkom ni. But what I kan snau lawat ka dono jong pi lam ne wat chep ting pi ya ka jing bna ka ba pin yo snau hakari na ba ka jing bna kan wan ha ka we ka snem but ha din kata ka jing bna ha ka we pat ka snem bat ka jing le jubor hakari unong sensar o ya le para nong sensar kane ka de ka khubor ban pendep jing lepa pau ki dak ba ima hakane ka patang ban riu jongi menta om la shu ban batai balai ka jia kumne kalong ka ba pendap yangi da ke jing lengo ke bakrau kumba jia ka mariang uslap ujur bha klem pade bha ka por hagini sngi baladem kum ka jing kriat ka bayai peteng habalade ka por ban saat ka jing kala ka mariang kabala i lengo sisa hadu kata-kata kadon ka por haka sisngi layo kum sau ayom lane sau samoy haga nega por nga kwa ban pensngau ya ga nega khubor balay tul pau Jeremiah haga ne kat khot don sau teliki mat ke bau Jeremiah ula kren man arajar snem tam menswa kita ki sau teliki mat ki long kini kabanengkong ka jings ngau luat ka donut hapo jong gane ka ayom bangi imenta habangi pai sagi snem bala legno dang kendiat snem la mi kijing ma kijing ngau lang a kijing ngau luat haga donut jong ki pajba habangi pai saka mariang i kumbaki bor bawan haga mariang ki wan jia naga por saka por lai pla hadu kata-kata kini kijing jia baro ki pensep ting yangi ki pelong ban keli tip ka ka ban jia nalor kini kiai ke balajia habaya kren sharum shaneng dap tang jing ngau lawat bar ke jing ngau that haba pai sagi nong mi kmat jongi kim ikit kli ru em pau tang ki jing pihun jing bisni i kumbaki party ki kalalong tang kum ki slap basu pendap jubor tang habat don slap Henry klem i don poliu baim bane ki kirngat kloy kumno ki pajba ngin nom snau that ngin nom snau lawat ngin nom snau pisa mensim hakini ki snem ki ba mensua kam samlalong kum bakalong menta kapelong sisa yangi baro ban ima ya ka jaj benriu barit pad jongi ka don ka ima ka bakrau ka baar ong ubriu jong blay whatsapp ting pi ya ki jing bna ba pinyos ngau hakari na ba ka jing bna kan yai wan na ka we ka snem sa ka we pat ka snem kalong ka ba banom septing haba iting ima ya ka ka ba jian na gawe ka por sa gawe pat ka por labon ki ba ut ki ba knyum ke balay pen pau i kumba na ka jinglong ba wan ki balajia hagi por manswa haba sna bate ya ka no ka ne ka skam bon snam kam ju jot kam ju prakloy Henry menta balay tang dep snaru ompat dep lakalon lapra pet ki surok tang shisnem ki lajot ki jing king ki ying ki sem ki jing bomne haka long briu man briu ki kelab barabor tang hapo san snem lapoy sa porung habarung kabab ha sudah haban mi kabas new sudah
kat kini ki dak kisien bajia man ki por ka pelong ban luat ban shepting ro kabalai ong usakri jong ubleu na itulpa ka jingle ju bor hakari hakini ki sngi ke bamantang ilio iya ka bor ki jing sneu ba mi na ka por sa ka por habala isher ke haduk kata-kata bat ka bakam isher ke kalong ka jingle jubor hakari kane ka jing yatolapa ka bau Jeremia ula krenda ka ba persat mensim dau blehi nado gisnem reuspa sanpeu hadu sanspa nyau peu bisi ula yatolapa ka jing le jubor ka krau hadu kata-kata mentang yoi ngiyo ibha baka ne ka jaj ben riu jongi wat kinong mi khmat be bangi nyau kor bangi ki pajba lakum bara yaki daka bor baro ban kentiu yaki ban yo deng sentiu bapu ban yo em pahu ban syong hasuki badan buram henre lada kelak kongpong kan sahap kloy kan sahap khop kin sahap khop hakak ti badan bor jong play ban penjabur rom yaki ngem laban len hagene ki sngi kiai baon dala kiu hakak buram ki le ken sedot haba pajba ki ut kinam don bon kiai ki bawan mi wan jia ki dak ke jingle jubor hakari jongi mentala pendep ya ki jing tolpa yangi mentala pendep ya ki jing tolpa ki ba obriu jong blai ula krenda sisa lapau bon kiai kinjing le jubor hakari kabakado bat kabasau ong briu jong blai no tolpa unong sensar o ya le para nong sensar kane kabau briu jong blai ula kren ya ki bau yo ilang ba ka menor ka dang paya kirta baro bala leno bat ya ka bangsawan mantagala jia dasi sasisa kajia le malkanti kajai men riu kaya le ya ka wepat kajai ben riu kahima ya ka wepat kahima kaying ya kaying kasnong ya kasnong kinong yalam para nong yalam hakari hakahima hakai emlang kasalang wat haki balangru ki jingjia kamtam ha kinong sensar para nong sensar unong sensar para nong sensar on yale kinong sensar para nong sensar kin yale ki seng para seng kin yale kane baro kan pendap ya kajing thok ka tin ublai ngio ibha ka pau hakane ka jaj ben riu jongi ngem la modur balai ka jia hadu kane manswa san peu snem manswa bala let no kalong kam long kane kum hakane ka por ki pat riu nget baro ki dwai man ki ying man ki jia seng yemane man ki jing seng pajba badru ki dwai marway bau blay unis nei ka dai ben riu nyau trep jongi baro kaba kut hi ka perthei kalong komno ngim tip ngen nget bet bau blay udang ke jing tmui ke baro ke bala jia henre ngi kermen bangen bau blay unom i no yangi komu pai riu nget baro bat ka dai ben riu hi baro ngede ban ot ngede ban pa show play bawon isnay on ya rap ya ka river ka jaj ben riu jongi klemar ta tin on sa pen me ya ka riu crowd jong ka ri kiba ya ka jaj ben riu kiba yo play bat kiba mikmat ya ka river ka jaj ben riu ngedon kam ki briu kiba yo play om ki briu kiba ya ka spa ka peu om kiba don ka jingmut ban ka mai spa ha ka ba long nong mikmat ni don kam ya ki briu ki ban kit ya kri jai ben riu ki briu ki ba sakri yau pajba bat yau blay hang ta kan wan ka jengger kui ka ribe jongi ngen duai jor bau blay un se un pen mi
Gibreu kibakom ke Esther kabakot timut nakamtala ka jaj beriu bakanong ladangan yap angan yap ni don kam ye kibreu kiban mi nong mi kmarten te bat sinrang kiban yeng nakamtagari bai jongi hallelujah to tran kerku ye naga khobor nakamtaga buram jong Jesu amen but amen yero you try